Kayeng Kashari Meghalaya High Court hakasin baar jong katayo kalapan mi yak hukum babatha yo secretary jong ka governor secretariat ban aji menjurno yak thup karteng jong ki executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council ki balapha daw chief executive member ka council uba latip lang kharkongor. Kayeng Kashari hababishar yak mukot duma bala ujor da CEM ka KHADC uba latip lang kharkongor halo kajing penslam ulat ban ajing menjur yak thup kerteng jong ka deputy chief executive member bat saungut ke executive member Kayeng Kashari ka bala kli da chief justice ka Meghalaya High Court Muhammad Rafiq hadin kajing bishar kala batha yo secretary ka office ulat ka jala ban ajing menjur no yak thup kerteng bala terwa da CEM. Kayeng Kashari kalapan pauru ba ulat kejala dan ya kabor ban batsa halade ne banam aji menjur hadien kejing aji mud jong UCEM. Kayeng Kashari kala kedoru bakat kum ka rules jong ka stem syaja kentas pasan puwei la kedau syai bakaru kom trekam jong ka kanhun menteri jong ka sorkar kam dan bor ban tuklar ya kejing tung executive member hapo ki district council. Kaong bakarul arpo kala kren syai ba chief executive member jong ka council udan ka bor ban jet yo deputy chief executive member bat dikit khot jong ka executive committee ka bayasir yem bat ka article hinyo pausan jong ka riti sanchar kari ka bapin kup bor yo menteri rang badu kari ba un ajimut yo president kari bantung ya ki menteri sorkar governor una ai ka appointment ye ki songut ki yem te kalong formal order kabang athai ke judgment mta singi ko very clear athai kini kerteng ke wingi la pha kam to athai na klem governor na hapon kloi kini ka judgment mta singi kat kum ko par jong high court pi ke jing declare jong government man mithu SEM bablo SEM te kalong bi khamar ban la kay bisa kala pun kesani yim da singi kabut mono fili hangta pi adu kasi mini ko ngala ang pi mangala select in the floor of the house but ngay approval no governor lai thu enga the governor the heads of the state guardians of the constitution the government kam mitho manta pet kala pa pausai kadar ba ka high court kalong in favor enga banga file banga right banga high court banga file kini appointment nam tak office governor bani appointment kini saudi em tum tak kalong very clear halor kini ko hukum jong Kayeng Kashari UCEM ka KHADC uba latip lang kharkongor ulaong ba ka executive committee jong ka KHADC kan sayo ban trekamno hadien ka jingyo jingmenjor na ulat ka jala ya ka thup kerteng jong ki khat ka executive committee bakan thup ya ka deputy CEM bat saungut ka executive member Ulaong bahakini ki arbna ki balalen ke district council kaladko hakaru kom trekam bat kalakta juri upat ba tang namar ke jingpen slam ya ka thup kerteng ki khot ka executive committee habakali halo ke jingpa ka kerteng jong ke MDC ka nongsken ka Congress Mary Kharpuri banlong kum ke deputy CEM watla kani ke MDC kalamino na ke United Democratic Forum ban ajing kerjan ya ke United Democratic Alliance uba latip lang ulong ke jingkhang ka ple ya ke kong Kharpuri bakan wan phai byang sakakan hun UDF bat ai hi da ka shuki deputy CEM lada ka wan phai byang sakakan hun Katbao chairman ka KHADC uba pensngan NSM ulong lada ja baka Congress Kharpuri kamtre banyadon lang hapo ka kan hun UDF kan hap ban pha da ka jingtho sa ulat ka jala ban weng no yaka nakathup kateng jongkit khot ka executive committee em kata ka syong hi ngiting invite if yon biang spoka UDF ru i ngai khot subai marang ila pha ka teng hi setai liwan tem le ni khot subai ru join lamot ngim le ka jingkhang ka ple nam ta jing ru mong sungtho hapo bi pha ka teng dong i ka de nam ta ka dan deputy CEM tela di wan phai biang kan de ka ju ka kardan na to ni nai ka ju hi le ngi piang subai ni ka jingkhang ka ple nam ta jing ru le ka ni khot subai ni wan Hakasngi ka babut ki MDC ki badon hapo kalama jong ki United Democratic Alliance kilala ya kendu ya ulat ke jala utatha gata roy ban pin i ya ka jingbun pat hapo ka council lengba ka shithi bala soi de ki khamre ngut ki MDC
Nalor kani kila pentip ru haulat bagi MDC nanong sken ka Congress Mary Karpuri ka badai ka khot ka UDA kam tre ban shim ya ka shuki Deputy CEM kat kum ka thup kateng ka baladap ban IT shau da uba latip lang kharkongor. Shabakan try ka High Court nga mi no na ka UDF but nga la don ba ka UDA mo. Tibat kaching mi ka jongaru na ka UDF nga iba kam don ka numbers mo. Ti ni hab hi banong ba ngin hab accept hi ya ka fact real facts hi ba pinum la hi ban ran a minority isi taleleru nginum la. Ti halo ka shi ha jing mi no jing ba bat scam kala reduce ka khat saw jing mi no manga mentai kisas tang khat lai. Ti nga buram ho yo CM ba latib lang ro ba ila pha ya ka karteng ka jonga mo kum ka deputy CM. Ti nga so banong hang ni ho la approve ki kerteng joki EMs. Ten repat la damdan ka numbers pat kani ka isi kan ne mo. Ten nakaliang ka jonga kumbang la don baka UDA ngan stick hi baka UDA. Namar ko mo nga kwa ka stability. Ngam kwa batang shisngi arsngi ne le sistayo ba ngin haban bujli si yam na kapor sha kapor. La danga mentang nong bangan benut ya kata ka shuki balik sias tang shisngi arsngi pat ngando ya ka shuki kalong penban ka jingja buram yang te kum banga le hang tai po district council upai ba ul ajet yang banga jet ba ul si ujet yang ban ong bangan le tang na banta jong ka shuki ho kumong no ngidon kam ha ka shuki ngidon kam ha ka bor tang bangi ha ban pendon kam ya ka pade da kerkom ka pade te nakaliang jong nga so ban ong ngam da bendu tha ban ong banga du e ka ka shuki deputy CM namar la dangam la dangam de deputy CM ru Andai habang adon ka capacity ka banga ngantre na benta ka bha kamiat ka jong upai ba te ngan la bet bangan move on ladangam de makna ka deputy CM ro